Te hello paralok, kumno phi long? Mynta ka sngi nga mut ban batai ïa phi kumno ba phin leh kane ka dynamic duo tang shibit por ne lane tang 5 minit phin ïoh mo ïa ka, phin lah ban pyndep ïa kane ka task hangne mo. Te sa peit ïa ka video haduh ba dang kut, wat nym skip re khnang ba phin sngewthuh. Nga don ei ei ruh ban pyntip sha phi ha kaba kut ka video. Sa peit ïa ka video wat nym skip re mo paralok, sa peit beit kumne ba nga pyni ïa phi. Peit ngan create ngan to ap mynta lah to tu paralok ban accept, ngan pyni ïa phi kumno ban pyndap ïa kato tang 8 minit. Peit, shuwa nga to. Wan dep ap, dep ap, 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 la dep accept. Phin sa ïohi mo. Peit kumne hangne dynamic duo em. Phin ïoh ïa kane kat shane kyrteng, phin ïoh ïa kine ki selection hangne. Ine paralok, ine ba nga add mynne ma. Ine mynne. Ngan batai shuwa ïa i kumno ba in accept ma. Man ma i ruh pat nang ra. Wat nym skip re ïa ka video mo paralok. Wat nym skip re khnang ba phin sngewthuh, phin shai bha. Oi, paralok ki don pat nang ban kumno ban accept. Sa leit sa peit ïa kane kaba don kane em lok kane. Okay. Da don kiba invite phi, sa peit kaba. Kaba hangne em lok kane. Batai ïa ine paralok jong nga. Kloi seh bro, oh la dep ma. Te peit ynda la dep kumto. Kumno ba phin pyndap ïa kane tang 8 minit. Tang shipang ma. Kane tang 2 ne 3 minit la dep. Shi data ma, shi senduk kumto. Te peit send nga te ku gift kumto. Phi leit nangto. Te phim don diamond, select noh kumno. Ïaid noh nangne. Ynda pynmih sha. Sa ïaid noh nangne na try ne. Sa ïaid ko try to kine ïa phi. Sa send noh ïa kine kein da kaba send da ka coin ne. Na kane ka coin ba don ha Free Fire. Te sa ai noh ka gift. Send noh ïa ka. Peit ap da peit shuwa nga ka queue ne kam queue ma. Ne ngan shu send beit ka. Ngan shu send beit. To peit ngan send to. Ngan send beit ma haduh katno sien ka shah. Ngan shu pyntip ïa phi. Send beit kumto, tang shipang ka la dap ma. Peit kumto kumba nga send ïa phi wan. Te peit beit send beit kumto. Send beit kumto mo. Send beit kumto katba ka dang, katba ka dang shah ma. To kan peit ma ka queue. Te phi in ha ñiew ko nga. Duh to ko dap ap send biang. Peit nga send biang ma. Peit, 88. Nga shisien send ka ai 21 point ma. Ama send ruh. Ka slow net ma, bro. To ïa shah paralok ka slow ka net. Back try na. Ïa ap ma paralok, ïa ap. Peit mynta ka la kiew 110. Te mut la dap ito iwei data. Te kumto. Kum shah shuh re ban send. Kan sa shah pat sa lashai. Te kumto mo. Te paralok lada phi dei kiba nang ïohi thymmai te sa subscribe noh, khnang ba phin ïoh jingtip shuh shuh shaphang ka game. Namar hangne nga ai jingbatai ïa phi katba nga tip, katba nga shemphang. Te nangta paralok phin ai ka like, ka share, subscribe. Poi noh ïa nga 1000 subscribe. Khnang ba ngan lah ban ai giveaway phi. Te paralok. Ha ka giveaway ngan ai phi. Da kaba phin comment ïa u ID jong phi bad ka kyrteng jong phi. Ngan pynlehkai phi ha ka Battle Royale one day ruh BR. Te paralok, da phi poi haduh 1000 subscribe te ngan jied phi. 50 ma, 50 ngut kiwei ki team. Kumut arsien ngan pynleh. Kumut phin ïoh ar bynta kein, phin ïoh shim bynta baroh, baroh, baroh ma. Ngan ai phi da u giveaway ma. Te paralok sngewbha ban ïa share lang ïa ka video. Sa subscribe lang. Te paralok lada phi don YouTube channel ruh sa comment ngan subscribe ka YouTube jong phi. Te tharai tang kumta hi, ngam donkam shuh re ban kren. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Bye bye ma paralok baroh.